kubor nakaslem jong unongsan hima. Noyalam galyang persya po kayeng dorbar tauan ka Khasi Hills Autonomous District Council baru bujulongru Chief Executive Member ba Minshwa uba Tito Starwell Khan habaya keren berkilat patai kubor mentaka sengi kalai puwai terik unaitung arajar arpusau hadin bawan pet iginong terai SSA kibala penlong ya kejinya ki ni kabenta bandawa ya ka hok jongki ulaong bakumunong mi khmat Usngoto bakade ka kamram jong u banwan ya kendo ya gidikot jongki nong tray SSA nakabenta ban sngoto ya kajing dawa jongki pada hagajo ka por nakalyang ba titos ula ongru ba nakalyang jong u unsara ya gani kamat hakmat jong sarkar jella bakade ban sngap ya kajing ot jing nam jongki nong tray SSA hapo ka jella barok ka wei Uba titos ula penkin mauru halor ka jing don jong ki babun ki kinhon ki ba mi syakmat ban yaki na kabenta bandawa yaki hok jongki hinrei na kaliang ka sarkar ka syusngap bat ka klemle AA pada kaju ko por ba titos ulakin turu ya ka sarkar jela bakan sngap ya ka jing yaki jongki nong tray SSA lada ka sngo baki dai ba shongnia barula benrap ru de ka baong bakani kam dai ka badang thmai hinrei ka dai ka bara slam bat ka dai ru ka kamram jong ka sarkar bakan penbet ya ka jing jongki nong tray SSA Jungwan ko jama hani kalong kadiyan ba nayo ya ka jingtip na kinong kitam jong ka association kabade ka kanhun jong ki nong tre jong ka office jong ka SSA kaya habang tip pa kidon ni gani ka jingki na kaliang ka tunga kung o way na ginong mikmat o banga ju be banga ju lek ban ay ka jingirap na kinunu ka jingki la kalong Inuno ki office na ginong trero na judan ka na simba kadi kajing kamram ka jonga kum nang ka mga di banwani kendo ya ki dong kam jo ka seng pat suthu ya ka diman ka jongki ya ka tingdawa ka jongki pat ka baar talong ba na kaliang jonga ka bangala ka kabor ya ka bangan pensngo sa sarkar mga di ban sngap ya ka jing ut ka jing nam jongki ni ki nong train ko tibawan bani amadan Banyaki bandawai kahok na jongki. Namar ba ngilajui na kapor baki don di kenbun. Kibeki bandawai kahok na jongki ka sarkar ka jusam. Dengan semua ba ban kentui ka sarkar kalong ba lada ka jingki ka jongki ni ki nong tre jong ka SA kalong ba syongnia. Kalong ka ba dayhok ka sarkar ka ba snow. Insya ka sarkar ka di ka kamram ka sarkar ban pej ka jing jongki nong tre. Nakalong hakanunu ke department kadi kamram ke sarkar ban study denre kani ka bakimi menta banyaki ani kam desu ka kam ka bakadang de ka bathmai ki kala de ka bala aslam te haji sya ki layo ka por ka bakluit ban perkhat na ka menta ka jing ka jongki denre ka pelengok kalong balai hadik menta na kaliang jongki babat ka bon adu minister na ki officer jong ka department kim sangap lem ya ka jikepan jong kini ki menteri jong ka SSA jadi ketika bala penbor iki bakin ha ban mi surok ban mi hamadan banwan ban syong ni ban demonstration ke kalong ka eg baki ha ban i la ke jong yen disem hamtam ngidan ni kalong kini ha ban i ki kontet ki jong ki banwan ni kalong ka eg ta siguro ni te nga kumunong ikmat wala na ngamdeu tau MLA no minister undai ngadon ni ka tikli hanya idon rekat bat kini ki nong yalam jong ni tenun bandawa bat naganyang kadungaron at sa Pusno ya ka parti do bang ngadon ya kinong nikmat ki minister ki badon sarkar kin simki alam ya da dawa ito nga man ta yan mi nang ni ni ko sekretariat ada don minister at sa Pusno ya da dawa ki baki day ban sngap nama ban mailat ba kanika jingsyong ga jongki hang ni kan continue namar lada ka ay beteng ni ka jingsyong ni demonstration ga jongki kam kata kali ga yang kesem ga jongki kam tak personally ni kan kata ruat ga jing prekam office